Kum shi bynta ban leh burom ïa u snem jong ka Jubilee jong ka Balang ha baroh shi tyllup ka pyrthei, ka Faith for Mission Commission Jowai Diocese ka pynlong ïa ka jingmane sakramen kaba 24 bynta, ïa kaba yn sa sdang lashai ka sngi Saitjaiñ 14 tarik ha ka por 9 baje ha Samanlang Pastoral Centre, Jowai, Lumbisi. Te ngi khot ngi wer ïa phi baroh ki paid jong U Blei ban wan shim bynta shitrhem sha kane ka jingduwai. Ki parish bad ki kynhun kiban ïalam ïa ka jingduwai bad jingduwai ha katei ka sngi ki long: 9 haduh 10 ka Mawkyndeng Parish, 10 haduh 11 ka Umkiang Parish, 11 haduh 12 ki catechist jong ka Jowai Diocese, 12 haduh 1 baje Lad Lakadong Parish, 1 baje haduh 2 Lumshnong Parish, 2 haduh 3 ka Sahsniang Parish, 3 haduh 4 Barato Parish, 4 haduh 5 Jalaphet Parish, 5 haduh 6 Sutnga Parish, 6 haduh 7 Namdong Parish, 7 haduh 8 Amlarem Parish, 8 haduh 9 Ladrymbai Parish, 9 haduh 10 ka Mynsngat Parish, 10 haduh 11 Khliehriat Parish, 11 haduh 12 ka Muksiang Parish. Ha ka step phyrngap 12 baje haduh 1 baje ka Ïongshiwiat Parish, 1 baje haduh 2 ka Nongbah Parish, 2 haduh 3 ka Jowai Parish, 3 haduh 4 ka Ummulong Parish, 4 haduh 5 ka JDCCRS, 5 haduh 6 ka JDCYM, 6 haduh 7 Synjuk Rangbah Jowai Diocese, 7 haduh 8 ka Synjuk Manbei Jowai Diocese, 8 haduh 9 KBB Diocese Team, 9 baje yn pynkut da ka Mass Bakhuid. Khublei shibun.